ngeit bat ko ngu namar ong don la chu ba pin su kha u jisu tang ban ngeit bat ko ngu hakalin ti u blei om dan jing dom ne lo các mat it u jisu Ngai ngu yau Blei ya ka bang yo ban don ha kan ka jaka ban ai ka ktien ka jong Blei banya slok ban nga ai khu Blei I ya phi baro ki paralok ba I ki ba pet ya ka ne ka khubor ka bangan ya sam ha kan ka por ka ba menta nga kwa banya phai ban nga na ka ktien ka jong Blei ya ka bang nya pet na ka shithi ka jong Jacob kalenong ka ba ar ka da khot ka ba khat sao ka ktien ka jong Blei na ka shithi ka jong Jacob kalenong ka ba ar ka da khot ka ba khat sao ka ong kum ni hatu ka mantoy ayu ko para banget jonga lada uno ru uong ba udon ka jinget hanrai don ki jingle hatu kata ka jinget kala ne em ban pen em ya u kapang ka banganyo banyakran hakani kapor ka bamenta kalong shaphang ka jingnget khlem ka jingleh kalong ka bayap ka jinget ladangi don ka jinget bal ladangim le kalong ka bayap hakani kapor ka bamenta shuai ka banganyo banyaphai shakikat tu ka ne ki banganyo ban kran tungnya let hau trai ki jingduai ngai ngu eme kan rat jonga ya ka bangayo ban don ha kan ka por banya sami ka khubor ka ktien ka jome kan rat ngaduai ko pa yu men sema khu yu jome ba me men kar khu ya lau jong shakri jome ko trai jisu ba I ngaduai kar khuru ya baro kito ban pet ya kan ka khubor ka ktien ka ba em ka jome ka banya sngo la ka long ko trai bi ki para men sem ki ba kodor ngeit ko pa ba me men kar khu na ka banta jongki ko trai lyngba ka ktien ka ba em ka jong me trai bi kan ai bor yaki shim ko kan rat jonga nga ai ti ni ka por ba trai ngalong tang ubriu kan rat jonga he ka ktien jome ka bangan ai no por kan long ka jingkyrkhu ya baro ko trai bi ki ban ngap bat ki ban pet na ka ne ko trai ka channel trai bi nga duai men shim kan rat trai ba kodor ya kan ka por baro dang sa haka garteng ga jome jisu nga duai nga pan amen. Gombang laong mentan kapang kabangan kran hina kapor kalong ka jinget khlem ka jingleh kalong ka bayap ngala pule na ka shithi ka jong Jacob kalenong ka ba ar ka khot ka ba khat sao ka ba ong hang ne kata ka jinget kala ne em ban pen em yau ka jinget kala ne em ban pen em yau hang ne ngakwa banya phai ru na ka wei pat ka benta ka ban pen scam ya kane ka phang ka bangayo ban pule kata kalong na ka shithi shaki Hebrew na kalenong ka bakhat wei ninya pet ki don kat do ka ne ki benta ki ba pen scam ya kane ka jingkren ka jong u shakri jong trai apostol Jacob kata kalong na kane ka shithi shaki Hebrew kalenong ka bakhat wei ka baong te ka jinget kalong kata ka jingsong scam ya kita ki ya ki bangi kermen kata ka jing tenju ya kita ki ki bam yo kapang ka ba ningkong ka banga kwa banya keren ka por kalong ka jinget haba ngi don ru bat ka jingle kapen sngau bha ya Blei ka jinget bat haba ngi le kapen sngau bha ya Blei
kane ka bynta kalong, na kanehi ka shithi shaki Hebrew balatho, na kane kalnong ka bakhat way. Nginya phaya ka jingait jong kine ki kpataman jongi. Larangi phai ningkong ka jingait ka jong Abel. U Abel hakapor bau ai ka jingknya hakmat jong Blei. Namar bau ngeit ba ki jingknya ki bau ai hakmat jong Blei. U Blei un priang shobha ya u. U Abel ha bau leban ai ka jingknya hakmat jong Blei. U ai ka ba bhatam hakmat jong Blei. Ban ngiu ha bau Blei u yu au Abel. Bau wan ban ai ka jingknya hakmat jong Blei da ka jinget. Bat udah le ru ya ka jingle ka jong ka bau udah le na du ka mensim ngi bau Blei u priang shobha ya ka jing ai jingknya ka jong Abel. Baladangi pharu ya ka jinget ka jong Noah. Hakane ka ju ka shiti shak Hebrew kal nong bakhat way ka khot ka ba nyau ka ong lamaham yauda Blei shaphang kita ki bampat shim la yui balapan khi yauda ka jingting bariu Blei ula thau ka jingling ban pen ya ka ying chung baru unawa haka jinglong temen jong ula ngeit hau Blei baraba ula ngeit hau Blei habau Blei la ong yau Noah baun thau ka jingling namar baun sapen jotna ya ka perthai bat Noah namar bau yau Blei bat bau shapting yau Blei ula kongu haka jinglong ru temen jong bat ula pen kre ban thau ka jingling ngi ka ktien ka jong Blei haka bau Noah hadin bau la dap ban thau ya ka jingling kat bau nang thau ru ya ta ka jingling ka bau Blei la ong yau Noah ula ya lap ru ya ki brio bakin kela ka bamut wala ki brio ki kan ben yau Noah bar ki ong meu temen u babiet kat kan ka perthai hatu Blei la ban penjot ban pen slei Noah ula ya lap bau Blei dan ka bor bau sa penjot ya na perthai da ka bau pen slei ya kan ka perthai namar ki pop ki ba ki brio ki bala le ki la long ka jingi jili hakmat jong Blei hadin bau Noah ula dep ban yalap la dep ban thau ka jingling bat ba ula kongu ya Blei Blei la ong ru yau Noah ya ka bon penrong nia ki jingri shijur haka jing ka jong haka jingling ka jong Noah na du ki mrat ki baret barok hadu ki bahe bar kumju ya ki khon ki jong ya ki persa kurim ki jong baru haka ta ka jingling bar den bau Noah la dep ban le ya kata ka jing ong ka jong Blei habau Blei la khang ya ka jing khang bat ula pen slei ya ka perthai kalalong ka jing jot ka bakrau ngi ka tin jo Blei balayim hang tu dei tang Noah ka jing ka sem ka ju bat kini ki jingri jing do baru ki bau Noah ula penrong ha ka bau la kongu ya ka jing kren ka jong Blei bat ladangi phairu ya ka jingait jong Abraham u Abraham habau la yo yau khon ba u Blei la ai yau khon u ba marwe uta bolong Isak hapleng ka jinglong ru temen ka jong ka Sarah ka jinglong temen jong ka u Blei yu ka jing ka jong Abraham ya u bat habau la ngau sne ki bakila don tang arngot ka jinglong ru temen u Abraham la duayak mat jong Blei bat u Blei la ai yau khon na ka benta u Abraham bat ngi den ba une u khon jo Abraham wala poi ke jong samla u Blei lawan menten ju yau Abraham da ka bau ong ya Abraham ko Abraham to kenyana yau tu khon u jong me u ba me mala iet kane ka jingkren ka jong Blei kalapen ngausi yau Abraham haka wei pat ka benta henre habau Abraham pat u tu ba une Isak ya bau la yo dei ka jing ai ka jong Blei komta kala pen kemen ya upat namar bu tu ba u Blei ula ban le ki kamba ladang aknya ya uni Isak ula ban ai khon biang sadaki we pat wa Abraham ula ko ngo ya Blei bat ula let shaulum moraya rengkat bat ki arngot ki shakri jong
rengkat baki ding tang, rengkat baka ding. Ban let banyalam ya u Isak belum kun ba it ye jong. Ban let ban ai jingknya. Ban ngi hang ni andala poi hakani ka jaka ban ai jingknya khmat jong Blei. Oh u Abraham Hashwa baun Shem ya u Isak baun ai ka jingknya. Kalawan ka sur na u Blei. Ya ka bau la pa dau angel banong ko Abraham. Wat tak ti yau samla. Namar ngayu ba melong brio uba septing yau Blei. Hang ning ba u Blei lapan kreru yau wei lang brat. Hakan ka lau beniap bar hang tau Abraham ula leit ban Shem yau tau lang brat bat la ai jingknya hakmat jong Blei. Bat la dangi pai shu syaka wei pat ka bynta kata kalong la dangi pai syau Moses. O Moses uday ubala buri lai benai daki kemi kikpa habaki don hari Egypt haka jinglong merau laburi ya u bala penhe pensan ya u baun dala he la san baun salong ukon lane ka kon jong paru haka jingsim henrengi hadin bo Moses onda ula he ula sngotu bad tre ban khat yu ukon lane ka kon jong paru hari Egypt. Moses ula jiet ban sha shitam lem badu pailang jong Blei. Ula jiet ban sha shitam lem badu pailang jong Blei. Banya ka bau yo ya ka jing sobha jong kari Egypt tang shipor. Lane banyak kabau yo yakijing sobha hakapop kibadon hakane kari Egypt. Moses Blei ula jiet ba ula khot yo ya kabaun long way na kinong yalam ban pelai merau yakikon Israel na kari Egypt ngi ba Moses din ba Blei ula yashem ba ula khot yo Moses ban leit biang syari Egypt ban leit ban pelai merau yakikon Israel. Moses anda ula keren badu Blei ula kongu yau Blei ban ngiu ya kajing don ringkat kajong Blei kajing don ringkat kajong Blei ya ka baula ya lam yau Moses haka lenti ya kajong dei tang kata ngiu ru ki kamba ki bakrau ki bau Blei ula le haka jingalam kajong Moses ya ki kon Israel. Wada pedang ki jing ki babon ki baula Shem ula kendu haka jingim ka jung hoi ngiu ka jingait ka baskam bar ka jingai ti lot ka jong Moses yala ka jong ka jingim hakmat jong Blei banya lam ki kon Israel dan ka por ka baki knyom yo Moses dan ka por ka baki kim sautenat yo Moses hanreu Moses na maulong breu bayasya baru breu bajarjar upai tang syau Blei hapdeng ki jing baru ban ngi ka jing don ringkat ka jong Blei yo Moses haka lentiai ka jong wat ya ka duriau basau u Blei lapan kat ban kin ya ki kon Israel lengbau dingdu jong Moses bat ka wei pat ka bentala rangi pai shu shaphang ka wei ka riu kan thei kane ka riu kan thei ka dei ka rahap kane ka rahap ka dei na kane na Jericho hakabaki kon Israel ki leit ban sentiat ya kane ka Jericho ya kabaki sa leit ban hertma ya kane ka jaka bada baki ne ki nong sentiat kila leit ban ri ban rong hakane ka ying jong kane ka rahap bar kane ka lapan ri yaki bar kala pelat yum ya kine ki nong sentiat arngut da ka bakalaya lam ya kine ki arngut syaka ying jongka bat haswa bakini arngut kin mi kala kerpat yakini ba kikin sosnai ban pelat im yaka ying ka jongka kini kinong sentiat kilaong yakane karahap bakan te dau saisau nakata ka jingkangyet yaka bakala penhiar yaki komta kane karahap ka sautu bau Blei udan rengkat bakini kon Israel. Kala ngeit ya kini kinong sentiak bat
kalate ya unu sai sao nakata ka jingkhangit ka jongka bada ka sngi ka por kaba kiniki kon Israel kilawan sa kane ka jaka sa kari Jericho ya kaban wan banyalatma ban panjot ya kane ka nongba Jericho bada ba kine kinong sentiat kila yu ya kane ka jaka hakabalate donu sasau na kane ka jingkhangit kila plat ya kane ka jing ka sem jong karahap ya ka kme ya okpa ya ki men baro ki banan jingadei bat kane ka rahap bat ngayu hakane ka ktien ka jong Blei baka jingai jong kine kikpa temen jongi ngayu ka jingai bat ka jingle ka jongki kapen singau bha yau Blei kapen singau bha yau Blei bat ngayu ka jingdon rengkat ka jong Blei yaki u Blei shimla ino yaki u Blei la yalam yaki u Blei la sumar yaki bat u Blei la pendan burom yala ka jong ka kerteng da ka jingim ka jongki ka jinget ka jong ni kikpa temen bat ka jingle ka jongki kapan kemen shisha ya u Blei ka bynta ka weipat kalong ladangi phai saka jinget jong ki senran ki jong trai Jisu ka jinget ru jong apostol Paul nadu boleh syam ya u trai hakalenti sha Damaskus ulamat shisha ya u Jisu ka jim ka jong ula IT la ka jong ka jim salia ya la ka jong ka jim wat ula yat hapdeng ki jinge ki babon ni ya u neu shakri jong trai apostol Paul rengkat bakini ki senran ki jong trai Jisu nadu bakila yo ya ka jing pendap mat ka jing pensle hakas ngi Pentecost kila kloy ban but ya u trai kila kloy ban IT la ka jong ka jingem ban ngi ka jinget ka jong kini ki senran jong trai ngi ka jinget ka jong ki ban ngi ru ya ka jingle ka jong ki kila IT la ka jong ka jingem na ka benta ka kerteng ka jong trai ka jingit ka jong ki ya u trai ka jinget ka jong ki ka skam ha u trai wala ki de ban yat ya ka ya ka ding kidaiban yat wat ya ka sarngeu ka jingyap hanrai kem shimran din namar ki syothu ya ka jingi ka jong trai ya ka jingim ka jongki hakani ka por ngakwa ban khot ya baro ya phiki paraman sim ki bakodor ngasyo banong to ai ba ka jingim ka jonga bat ka jongpi tang banginong bangi sungat hanrai ka don kam yang bat ya phiru bangin le ya ka ka bau trai ukwa yang ya phi ka benta ka baar hakane ka por ka banga kwa banya phai kalong badon kitu ki baong banginget hanrai kimle don kitu ki baong banginget nginget kamot ki ong bangidei ki Kristan ngidei kinong buat ki jong trai Jisu ngilakha hakaniam Kristan imei pa jongai lalong Kristan Henry, ya ka jingi kai jong ktien ka jong Blei par kimle. Ktien ka jong Blei. Hang ne ka ong ka bainong ka bangin yo. Ladang idon tang ka jinget Henry ladang imle. Tani ka shiti Jacob ka bang lapule. Na ka ne ka lenong ka baar ka ong. Hatu tang ka jinget ka laban penem. Tang ka jinget ka laban penem. Kampat biang tang ka jinget. Ktien jo Blei ladang iphai na ka kitab jong Jonah. Na kalanong ka baningkong katakot ka ba hinyaw ter pin puli hang teo pin lap. Ngiyo habaw Blei upha yaw Jonah banlet yalap siya ni nebe. Na kabanta banyalap baw Blei sa penjot ya kane kanong ba ni nebe. U Jonah u ngeit yaw Blei. U siyaw tu siyay kedar baw Blei upha yaw banlet siya kane kanong ba ni nebe. Henry namar bau syapting banlet banyalap ya ka jing shisha ka ktien ka jong Blei. Kom tau la patri nang ta sya tasis banlet ban pat nakatne ka jaka. Namar kwa ban kongu yaw Blei. Ban kwa ban le ru ya ka ka bau Blei ukwa yaw ban le. Ka ka belajar yaw Jonah. Ka belajar yaw Jonah. Habau Jonah la patri
Ong yu I ladangi pule na katu kalenong kabaning kong ter ka kitab Jona. Ngi ka jing senang ka jing sempat ka jong Blei haka eryong haka bau Jona urang syong haka ni ka liang ka bau la ri yala de hangta. Hadula wan ka eryong ka bajur. Bara kine ginong king liang kila wat ya ka daw. Bara bakila wat ya ka daw kila duai. Baru Blei ulap penpahaki badai Jona ubadan hangta nama bola patri na Blei. Barang ta kila khot yo Jona bakila kli yo sibon kie. Baru Jona ula sotu syai kedar bakane ke eryong. Kaba kila mat kila syam kadeka pop kajong Jona. Kat pop kajong Jona kaba ulale kalong ba syam la ko ngu ya Blei. Ngeit ya Blei. Henry syam le ya ka kaba Blei. Ula kwa ya uban le. Ban ngi kaba kai ka belajar ni kalong ba. Blei ula pak bread ya Jona syaka duriau. Hari nama bau Blei ya Jona. Ula pen up lupa ya dokha. Bat ladangi pule nang tu nak khot ka bah nyau tar kalenong ka ningkong ka kitab Jona. Ngi bau Jona hakak po dokha don lais ngi. Bat kanu la pisau la jenjar. Ula ngasngau kemadan hadu jok. Ngasngau kemadan hadu jok. Bau Jona hang ta ula kala ka bamot. Ula panmap nau Blei hakpo udokha. O kalong ka bas ngau tenat. Habau Jona ukan mau ya Blei. O syau tu syai kedar bau Blei udon rengkat badu. Wada bau don hakak po jong udokha. Baru Blei. Ula pak ya une udokha. Balik pria nak syareng kau. Bat ngi hadin bau Jona la mi nak syareng kau nak po jong dokha. Ula ko ngu ya Blei ba ula let syakane ka nang ba ni nebe. Ba ba ula let ban yalap ya ka gospel jong ka jing penem. Ya ka jingit ka jong Blei. Ngi ba baro ki brio ki ba syong hakane ka nang ba ni nebe. Kila yo jingklah ka bamot. Bat kila ngeit hau Blei. Kane ka siti ka jong Jacob ka bang ila pule. Na kane ka lenong ka baar kaya tu ka ong hang ni. Ka bang kwa ban pen kan mau ka ong. Ka khot ka ba khat prau ong. Hanai don utaw ba ong me don ka jinget. Nga don ki jingle. To pen I hanga ya kata ka jinget jong me. Klem kita ki jingle jong me. Ngaru ngan pen I hame. Na kita ki jingle jonga. Ya ka jinget jonga. Me menget bau Blei long way. Me le bhaken. Kata kik suy ru ki nget. Bat kis ngok nyu ken. Hang ne ka ktien ka jong Blei. Ka bratho da u apostol Jacob. Uang wat kik suy ru ki nget. Wat kik suy ru ki nget. Ka jinget. Ladangim le. Talong ka ka ba Blei syau ba. Ka ktien ka jong Blei hang ne ka ong. Ladangi pule ka khot ka ba kham sharom ka ong. Ka jinget klem ka jingle kalong ka bayap. Ka bainong jong ka jingbam kongu. Ka jinget bat klem ka jingle kalong ka bayap. Ka ba syausi hakis ngi ki ba mentang yo I. Babon ki Kristan. Ki Kristan ki ba syunget. Henry ki bamle ya ka ktien ka jong Blei. Balai ngi mar ki jing haka jingim ka jongi. Balai ki long yang Kristan jongi ki jot ki pat ki pra. Balai ki keme ki pa ki jam yala ki jong ki khon. Balai ki khon ki song si yala ki jong ki keme ki pa. Walangi day ki yang Kristan ru. Hoy nginget. Ngiong ngi kam yala de bang di Kristan. Henry ngimle apat. Ya ka ka bakak tien ka jong Blei. Ka kwa yang abat ya pi ban le. Nga kerpat hagan nga por ka bamenta. Nga syo banong. Ya baro ke bios ngaw ya ka khubor. Tongin dua ya Blei. Ba Blei nyarap ya ka jingim ka jong abat ka jong pi. Bangin numlong ki Kristan. Lani ladang impat deru ki Kristan. Kiwa bios ngaw ni ka ktien ka jong Blei. Ka ktien ka jong Blei ka khot ba ka kroni ka jing sisya. Ladang ngeit, ladang ngimle. Ka bainong ka di ka pop.
Bar ki jinge ki babon nginya syam ka jim ka jungi. Bakak tin ka jong blei kong. Ubre ubabit usungat henry umle. Ubre ubabit usungat henry umle. Wat ay ba mga bat mangi nginlong ki breu ki babit. To nginlong ki breu ki badwa ya ublay. Banginyo ikajing start ka bakin jaman sim. Bau men sim aku jong blay. Unya lam ya ka jingim ka jong abat ka jong pi. Bau men sim aku jong blay. Uni kai yang abat ya pi. Kumnongin im. Kay ka bangidiban le na ka bynta. U kaburom ka jong trai. Baru trai. Ukwa ayu na ngabat na pi. Day tang ka jingduay. Day tang habang isyong hakikjat ki jong Jisu. Bada bang isyong hakikjat ki jong Jisu. U Jisu uhikay. Ya ka jingim ka jong abat ka jong pi. Para bangay bi jong au try. Ngakwa ban ay nuksa ya pi. Lada donu kena skul. Uba late ban minat haka skul ka jong man kasngi. Bada lada uyos ngaw. Ya ki jingikay. Kibaw yo ka jikay na kinungikay na skul. Henry lada upay haying. Lada trai sitam bat lada le. Ya ka jingkyrkhu ka jong kinungikay. Lada minat sa haying. Lada trai sitam. Kata ka jingikay kibaw yo na ka skul. Bat ki jingikay kibaw yo na ki subject baro. Onda di ka sngi ka ba unlay banyalay exam. Lese unda to ay ki exam. Unum la banto pura. Namar bahaying shimla le. Bat shimla kongu. Ya ka jingkyrkhu jong kinuhikay. Bat unda la yo ay ka resort. Ula ban chupas malumala. Ula lese ban pilru. Ula ban pilru. Lada trai sitom ru. Haying haka ba mauudon. Nakataka daw nga kwa ban kentuit. Ya ka jingim kristan ka jong abat ka jong peru. Ladang yos ngaw ya ka ktien ka jong blei. Day tang mangin suhun tang mangilios ngaw. Henry tongin le ya ka ay ka bangide ban le. Haka jingim ka jongi. Ladang ile. Ladang ko ngu. Kadon ka jingkman. Bat kadon ka jingsuk. Ya ka jingim ka jong abat ka jong pe. Ka bynta ka balay ka bangakwa ban kranhan ka por kalong. Naka ni ka ktien ka jong blei ni ka shiti ka jong Apostle Paul. Siya kinang Filipi kalanong. Kaba ningkong kadikot kaba arpo kanday kaong. Hang ni kajing siya shitom nakabanta o Kris. Kajing siya shitom nakabanta o Kris. Kaktin ka jong blei kaong. Nabahaphi laay nam tao Kris. Tang ban ngeit hau. Henry ban siya shitom ru nakabanta jong u. Ban siya shitom nakabanta jong u. Haka jingpet jong ako mo syakri jong trai. Habang alahit banyalap yaga gospel. Nakaway ka jaka, syakaway ka jaka. Ngayo i. Yakibabon. Yakibabon haka jingpet ka jonga. Ngayo i babon kim kwa ban siya sitom nakabanta jong trai. O ladang iong kito kibalong kristan ru. Kim kwa ban siya kriya ublay. Kim kwa ban siya kriya ublay. Ki ay kapor ka jong ki. Ha ki ay ki ong mangibon kam. Ngibon ka kam. Lesi ki ay dawru. Batang lapoy ka sngi. Sandela ni ka sngi utray. Ki ay daw bang haban sumban sle. Ngahaban sa dyan. Ngahaban ay kasya kibahajing kibasem. Manta ka sngi kinuan kay namarman ka singalit balang ngalit trai. Sibon ki ay kibamaki ki ay daw. Kim kwa ban siya sitom. Henry tuloy ki sngi kibaw blay laay. Ya ka jingim ka jonga bat ka jongi bang ngin trai ngin kta. Ngin pendap ya ka program ka jongi. Kabaya day baka ni ka met. Kaba day haka kam ka bang itray. Haka sngi ka banyaw. Kadi ka sngi ka bangin aingu yaw blay. Kabangin siya sitom bat utray. Ngin siya krilang yaw utray haka ying ka jong utray. Ngin lay siya ka ying ka bakantang. Kabalapan krek karpang bangin niya siyam lang ki parabangat. Ngin niya duay lang bat ki. Ngin niya no asinyang lang haka kam ka jing asya ka kam ka jong blay. Henry ngayo ki sngi ki mamanta. Bon ngimla ban le yakata. Balay ngimla ban siya sitom.
Kadaw kalong ba ka jingim ka jonga bat ka jongi. Kabaw Jisu umpat simlayo ban seus pa. Umpat simlayo ban seus pa. Ladang ipuli na ka gospel kat kumyanis. Kalenong kabalay kaya kot kabalay pon riu kaong. Utaw banget ya ukun udon ka jingim bam jukot. Utaw bam kongu ya ukun. On yo i. Ya ka jingim. Henry ka jingbitar ka jong Blei kaya sa halor jong Kita ki Balang ngeit ba kilap diang ya Jesus Christ. Kiyo ya kata ka jingim ka babam jukot. Kinyo ya kata ka jingsuk. Kiyo ya ka jingim ka batamay. Kiyo ya ka jingkaman. Haka mensim ka jongki. Kabas ngosi kalong babon ki Kristan ki sosi. Omday tang ki Kristan. Dan ki paralok ki parajor ba iyet. Ki dabda ka jing sosi haka jingim ka jongki. O ki wat ya ka jing sok haka jim nyongki. Ki don ka spa, ki don ka kerdan haka jim nyongki. Henry kim don ka jing sok. Henry nga kwa ban ongan ka por ka bamanta. Uban ay ka jing sok ya ka jim ka jonga. Bad ya ka jim ka jongpi. Uday tang ukon jong Blei. Utaw day u Jesus Christ ubalawan man syayap. Halo jong ka ding na nakabenta ka jim ka jonga bad ka jongpi. Bad nakabenta ka partay baro ka way. Ngakot ak ngayaw wera ni kapor ka bamanta. To ay ti hala di how try. Pikwa ya ka jing sok. Pikwa ya ka jingim ka bakaman. Lada pikwa ban yo ya kata ka jingim. Ka bau try lakular. Ban aya nga ba ya pi. Ka jingim ka babam jukot. Habang ya keren ya kani ka jingim ka babam jukot. Ka tau ba ka jingim ka jungi. Lada ngila led da kani ka pertay. Onda kani ka met ba ka mensim ka layak klano. Hakaway ka por na di ka por ka jong Blei. O Blei sa kot yang ibaro bangin sa yang akmat ka jing bisyar ka jong trai. Baru Jisu sa bisyar yang ayapi. Ong ktien ka jong Blei. Kita gibanget how Jesus Christ. Kita gibala kongu ya ktien ka jong Blei. Kita gibala yo ya ka jing penem. O trai Jisu sa ong. Tawan mapi ki kon gibang kerkhu ki jong kpa jong abah beneng. To yo ya katay ka hima. Kabang lapan kre na kabanta jong pi. Oh no kanong ka jing kaman. Ya ka jingim ka jong abat ka jong pi. Tongin dua ya Blei. Ba Blei nya rap yang ikat bangidang im ha ni ka pertay. Ngin im ka jingim ka bangin yet ya la ka jong ka jingim. Ngin pai sya Blei. Ka jing suk ka jing kaman. Ka don tang habangi ngeit bat habangi le. Ya ka mon ka jong utrai. Ya kamon ka jong trai. Kilong ying kilong syam. La kalong kibalong Kristan bala kilong kibang palong Kristan ru. Hakan ka por ka bamantang asngaw ban khot i japi. La dapi kwa ya ki ying kibaw blen ka khu. Ya ka jing sok ya ka jing keman. Ka don tang batu Jisu ban ay ya ka jim ka jonga. Bar ka jong pi. Oh ka jing i ka jong Blei. Ka dap ka shlei. Ya ka jing im ka jungi hadu ka ni ka por ka bamanta. Hatong ikloy ni emban sya sitom na kabanta jong trai hakkan ni kapertay. Nginem sipor. Hadin bangila daban sya sitom ang netang sipor. Ngin sayo ya kataka bainong babha. Kaktin ka jong Blei ladang ipuli. Runa kane ka siti ka ba ningkong jong Apostle Paul sa kinong koren. Kalanong ka ba khatsan ka nakot ka ba san po pra kaong. Haba pi tips kam baka jing 3 minute jong pi. Kam julong ka baleno ay how try. Ko ki para lok ki para jor. Ki para mensim ki ba i jong how try. Ka jingim ka jungi ba try Jisu. Habang i syakri au try Jisu. Habang i jau. Habang i ngeit habat habang i kongu. Ka don kata ka bainong ka babha. Ka ba try ukloy. Bansa ayang abat yapi. Ka bainong babha. Ka ba try la tengkai na ka benta. Ka jingim ka jong abat ka jong pi. Ka don ka bainong. Kumamangi ubri. Hakan ka percay habang itray habang ikta. Ngikmi lenti ka bainong ka bangin yo. Tangkot benay lani tangkot tayo. Ngikmi lenti ka bainong ka bangin yo. Namar bangin yo man pendap ya ka jing kasam. Nginyo ya ki jingdonkam ya la ka jong ka jingim. Barkaktin ka jo Blei kaong. Ka bainong ka ba utran ay. Ka day kata ka jingim ka ba koridor tam. Ka benang ka ba amdan syu ka jing pang ka jing sitam ka jing jenjar.
na takadaw nga soba nung nga nikapor ka bamanta. Tongin ng babe ka jingim ka jongi. Habang ibot yaw trai. Ba nga kot haka nikapor ka bamanta. Tongin dua yaw blei. Ba blei nya rap yang inang ni syakmat. Bangin yet yala ka jong ka jim sashi senpat. Ba trai in pensyaya nga bat yapi. Dan mano bala banyarap ya kajim ka jong ha ka jong pi. Ha kajim ka jong ngalamat ya utrai. Ngalasam ya utrai. Mensyua ngadang long uriu pertai ngayam man ka pertai. Ngam syam tip ya utrai Jisu. Ngayam makijing sobha jong kapop. Ngayam makikam kibas niu kibathala. Handai ndang ngalamat ya utrai kajim ka jong ha. Nga aingu ban nga dua ya blei. Ba blei nyarap. Baka jingait ka jonga ban nga duai bangalaban le ru ya ki ai naka benta ban pensngau bhaya blei nga kwa banga kwa ban khot ya phi barokhoi ki bas ngap la kalong ki para kristan la kalong ki tu ki bam palong kristan ki ba ki parlok ki para jor ki jonga nga karpat ya phi ban nga duai ya phi ba blei un yarap ya ka jingim ka jong phi bama phi pinyo mat sisha ya Jisu nu Jisu Jisu de bala I je ya ka jim ka jonga bat ka jong phi bala wan knang na beneng sya ka perthai ban wat yang bat ya phi ngilong kilang brot ki bala sakma ngi dei ki jing thau ki ba kodor ki jong blei blei kwa yang bat ya phi bangin yap hakapop lane ba kata ka jing bitar ka jong blei kanyai sa halor ka jingim ka jongi kumbang la pule na ka ne ka ktien ka jong blei ya ka bala tho ang ni naka shit naka gospel kat kumu Yohanes nakal nong balai ka dakhot ka balai phon rio naka gospel kat kumu Yohanes kal nong balai ka dakhot ka balai phon rio baka jingbitar ka jo blei kanum yai sa halor jonga bat jong phi handai blei ukwa yang bat ya phi bangin kala ka bamut bat bangin ngeit ya ka ni ka gospel dei tang bangin ngeit bat bangin le ruyaka ngait bau blen karkhu ya kanika khubor ka bang yo ban kran ha kanika por ka bamenta tonginya duai trai Jisu ba I jonga ngai ngu ya me kan ra jonga ba me pela yang au syakri barat jong me banya sami ka khubor ka ktien ka jong me ni ka por atrai nga duai to karkhu ma me kan rat ya ki men sem ki ba kodor ya ki paralok ki para jor ki ba ki ba thoin ko trai ki para kristan baro kan ra jonga ki ban ngap ya ka khubor ka ktien ka jome ka jingat khlem ka jingleh akalong ka bayap Henry trai bi wanam ai ba ka jingbitar ka jome kanyai sa halor jongi Henry me wan breng sa ka perthai trai nama ba me yang abat yang I wei pai wei kan ra jonga nga dua yarap yang abat yang I baro bangin ngeit hameu blei ba emu blei badan bor kalenti ka bangin le shabnang dei tang kalenti jong ka ding phna trai bi dei tang ka jingeit hameu Jisu ba dei tang habang ngingi ka ngu ya ka ktien ka ba em ka jome kan rat bangin yo mat ya ka jingkyrkhu ka jome ngin emang ni ka perthai tang sipor kan rat ngim tep lanu ngin kot na ka jinga lenti pelkrem ka jongi handra ya rap yang akan rat jonga ba ya rap yang I wei pai wei bangin aban sngau thu trai ya ka dor jong ka jingi ka jome bangin um yala ka yala de ko trai nginum so hon ko trai tang mangi sunget handra ngim le bangim pan pau ko trai daki kam ki jongi ko trai Jisu a trai re me kwa yang abat yang I kan rat bangin ngeit ban bangin le shisha ba me ko trai men mesngau bhaya kata ban men kar khuru kan rat kuma mela kar khu ko trai ngila pule ka tin ka baim ka jome ki pa tamen ki jome ki ru ngeit ki jome kan rat ki long shua man shua kan rat ki bla mat ki bla sham ya me ko trai ki ngeit ya me kan rat bar ki ko ngu ya ka jingkran ka jome ki jingkyrkhu ki bu din ka chim juki na ka wei ka pateng saka wei pat ka pateng ngaduai ko trai men kar khu na ka benta ka ni ka khubor kan rat jonga ha ka kerteng ka jomo Jisu ha ka ba wai no to ai ka jing ka jong Jesus Christ ba utrai ka jing ba ka jong blei pa na bam jukot lem ka jate ka just lok ka jom se mo hon ba thang ba pan sai bor to da ai ba kin lai wo blei kin dap kin slei klon berengkat yang I ko trai ba ya baro gitu ki ban ngap ya ka ni ka khubor ki paraman sem ki ba ki ba kodor kan rat ya ka wei pa ka wei kerem pa jing ko trai la ka long ki ba la ngeit ha me ki ban pan ngeit ya me kan rat la ka long ki ba la
le bar ki bampat le kan ran to kerkhu memeru yaki da uju men siam ya rap ai bor ki kan ran kinyo ka bor ba ka jingim ka batmai bangila ban ngeit ba bangila ban le na ka bynta ka buram ka jome ko trai ngeit menon le men ka ja baro ki rung ngeit ko ki ba mane ki bram siam me ki ba don nak lang son satlak jon ya perthai nadu menta ba chur ki bam jukot amen amen to blen kerkhu nam ta buram jong trai amen. Đòn jing shai ba phla ha ka linh ti u trai đòn jing kmen ha ba ko ngu yu trai đòn jing suk ba phla ha sha dem u chi su ha ba ngi ngeit bat sha nya ha u ngeit bat ko ngu namar ong don la chu ba pin su kha u Giêsu tăng ban ngeit bat ko ngu ha ka linh ti u Blei om dan jingdom ne lo các mặt ít u Giêsu ca beno om dan jing ta tin om dan jing ting jing ut yu Giêsu ha ba ngi nang yai bun ngeit bat ko ngu namar om don la chu ba pin su kha u Giêsu tăng ban ngeit bat ko ngu om don jing kit ba kya om don shu jing ngeu thai ha ka men sim u ai jing ja thai om don ka jing ngeu si om chu don ka jing du ha ba ngi sha nya bat ngi ko ngu ngeit bat ko ngu namar ong don la chu ba pin su kha u Giêsu tăng ban ngeit bat ko ngu lim da ngi bread baro haduan jong u Blei nghìn num yo jing suk ni jing ai e ka jing kmen ba ngi yo ka jing suk ba u ai ka long tang ha ba ko ngu yu trai ngeit bat ko ngu namar ong don la chu ba pin su kha u Giêsu tăng ban ngeit bat ko ngu hak jat jong u ngin shong kat ba u ong ngin le hak sha dem jong u ngin yai ne kat sha bu pa ngin le ka mon u Blei ngin shan ya klem jing shep ting ngeit bat ko ngu namar ong don la chu ba pin su kha u Giêsu tăng ban ngeit bat